office video jirang blog hanin kasni ka Artrik Risau kala penlong ka special gram sabhak meeting lani ka special village council meeting hakasnong umtang kabahap jirang sin ardi block ribo district kajing tumu jung ka program kalong ban punsung thu pajba halor kajing long kongsan jung ki village council lani ki dorbar snong nakabanta ban wanra ya karoi ka par jung ka snong ka thau ya kan kajing yalang pajba ban punsung thu alor ki mat ki balong kongsan nakabanta ban kentewi ki snong ki thau kalong ru kat kum kajing betha jong sarkar preng lingba ka Ministry of Panchayat Raj hagajing trilang bat ka Community and Rural Development jong ka sarkar Meghalaya hagane ka program layo ban pensai sapang ka Village Level Development Plan lane ka VLDP ka bade ka thong trikam lane ka jingdawa jong kipai ba nong chung snong ya ki jingdon kam hakaliang ka kampun roi snong hagane ka singil awan barsa khilang lo MLA ka jirang ba sostuna sotun hagajing don lang Dr. P Hajong BDO ka jirang sin RD block na lorgi wiki officer lembat ki sordar snong ki chairman bat secretary VEC nagi snong pemerjan lapun ko buromru ya arngut ki nong snong ki blak khamiaw hakerta ya ka central government honorable prime minister Sri Narendra Modi ji ngapan pawe ke jingkublai ya honorable chief minister jong jilla ke jungi sub Conrad ki sangma for their hard works and dedication to uplift the state and to uplift the country as a whole. Habang page ia kanika program bar habang ayos ngo ia kajing pensngo pada kajing keren na ki senior citizen laban ong lane ya kita ki nong shok nong ki bala tiplut ya ke jinglong jo ke snong i babiles rempe nang ta ikong melda nong room na kaliang junga ngaya saki lang batpi bat ngakubur lang batpi ba ke snong ko jung pi kadai ke snong kaba kamana kahap na beneng namar balai nga ong kumta namar ba nakaliang jongi baro kum kinong mikmat ki obses u video nangta ki obses baro kidon ya kabenta kaba kin pek kin kmi na kabenta kumno ban warra ya ka roy kapal na ban pentelo ni kam nga soban ay ke jingero nga try pinasa kilang bat nga ban ay ke jingero e ka office jong video ubala tray sitom bat ubala le sitom na kamenta jong pi kamana ka bangaong pi ka bahab na breng namar ba pide kata ka snong ka bakar pangtam artli na Meghalaya pide ka snong ka ba mapi pila sajit bala itu EP nado na central government but idon kumba news patam haporo kowe kari India